Ka Shillong Municipal Board ne ka sngi ka Bthah ki Nongshong Madan ki bomdon ya ki Certificate of Vending lani ki C.O.V hakan dailat bagi dei ban Weng no ya ki mar ki mata bat ban pelat no e ka ke jaka da ka boong ba onom sha shu ya ki ba kin Nongshong dukan ha ka ke jaka kani ka jing Bthah ka wan kum shibenta jong ka jing penshisha ki kot ki sla bala pelong da ki he jong ka SMB ha ka jing trailang bat ki board penya district ki pulit ba ki dekot jong ka seng jong ki nong de Madan ka jing thmu jong kane ka jingle ka long ban itu bat aila tang ya kitu ki bedai hok ban shong tat hadu benda pen Kynriah no eki syaki jaka balabu kerpang हम कल आए थे आपका दुकान में Telaai municipal yang ada Islam ibarat baha bangan syong dukan hakit jong kemuda. Hakit jong kasih bilrin dan kemuda mentah. The next kabaar kabagayo license kadai da kacing perle jong headman jong PB badan try jong itu ni. Jangayo ya kat license bang syong hak biju. Dan tak mentah pekasian kada mentah. Saya kita ke kerutang jong kica. Balai kica abang sau telinga de kedua rentam hang le pada kali